Dongi ai kublai pi biang sa sisian pat hagani ke step. Namar ke jing snai ke jong blai ke bayai ne halaga sngi. Baga jing ai ke jong u ke bakrau ke bangimla ia ke bangin tau. Haduk ano ublai bahaya ke jing im jong abajang fi. Halor jong gani ke jing hikai ke banga hikai fi malang ke pol ngasem ke jing ai ke jong blai. Ngasem ke jing bahaya ke jong trai ngasem ke jing ia ke jing ia ke jing jiliu jong ke jing krau ke jing long blai ke jong. Bat nga kwa banga ni share bat fi kambon shushu kat ka bo blai nang yalam nang ai na ketien ke jong. Namar haga jing perkhat jongi hishimet desi nanga hishimet nasngo ko mga naong ndan shu ka banangi ka bangila ya ka bangin ai shigibrio re baro kede ka bawan Beit tang na blai hi bat tang mo uhi ubala ya ka ban ai hangi gi eki bijilio na ketien ke jong. Tadi nak terkadau dah kejing sengongo yo blai nga yang hang ni ban keren ban ai shipi kejing hikai man na kepor dah kejing minat bat dah kejing yaisha na mangale ikani dah kejing kemen bat dah kejing sengongo yo ke ekabo blai open pau manganum tkhaj yo ban yai keren bat yo ban yai ai shipi yo kejing hikai ya baro ki priu ki beton kami ke tien ke jong blai dengan nget piken kor ke kejing hikai pi buram pi pena jingmot pi shash kor dona peng jong fi nalor ke bengi ai YouTube nalor nang tapi sendro shiki way pat kibrio but kaniru ke dei ke bapia don bentalang hagaban peniar ia ke hima ke jong blai bani krishan lang ia ke kam ke jong trai ban peniar ke ketien ke jong blai naga por shiko por hadu ke jingwan ke jong trai ngala kren shibon ke jing hikai ke bia dei ke juk lain hi dei na ke dau nga sngo manong harga jing shisha ye kini ki jing kai nga dan shibon bahana ta daw ngala shu pen kelano tangi ke kerteng namar harga jing shisha ki dei ki bahab harga tu hi ke nongrim ye ki Lynti ki pemayan ki jong play ten rei men harga ni ke voice ka ba ladep ngala ai pinle kum no haba juba bat nganget kala long ke jing mentoi ke ba crowd ke jing im ke jong pi de men ta ke sngingan ai pat ye ni ke wei ke jing hikai ka be dei harga juk line aga jui ke subject tang mangan ai kerteng i kada kumui pat but ka banga kwa ngan ai kerteng menta ke sngi kadai katu ka papila yo i hapo tu ka mobile jong fi ni hapo ka phone jong fi ka banga ka banga ai kerteng menta ke sngi kadai don ka Lynti ka ba imat Kumba ka Beit Iangi ya gani ka khat na yo na ka Bible na ka kitab proverb kala nang ka bakhat sao vi pule na ga khat ka khat ar na lap ye ni ga khat la bon snem bat nga jus ngotiang habanga perkhat ye ga ni ga khat namar ni kum ki brio ni dana ga jaka ka bangim tip la ga ni ga Lynti ga bangi ya ga ga dei ne ga bom dei teng teng ga ni ga bangi le ga dei ga dei ne ga bom dei teng teng ga ni ga bangi ka rai ga bangi shim ga ni ga bangi le mangi ga ni ki rai baro ato ki biang ne em makin pen poi shanu ngim tip do teng teng i jus ngotiang ga ta bat nda habanga pulele le yakani ga lenang ga khat saud khat khat ar ga baong don ka Lynti ka ba I Kumba ka Beit yo brio hendre ga kut jong ka long ki Lynti jong ga jingya ka pen perkhat nga ka pen long nga bangan shong bat bangan perkhat banong try a blay lada kani ga khat ga donang ni ngas ngau man ong msngau no try ban le e ga jing em na mangim tip lot I ga Lynti gi jong try namar uong hang ni kanan galan tiga ba hangi I Kumba ka Beit fi ga taga de ga bang kwa ngan karen kandiat I fi ga ni ga por bapindup shai ye ga ni ga khat fi ngan da puli biang ni ga khat bapindup snut uong don ka Lynti ka ba I Kumba ka Beit yo prio ta da nga ai kerteng ni don ka Lynti ka ba I mat Kumba ka Beit Iangi abang brio ko mot yang ba di fi ga dan ga por ka ba bangi yad agani ga jingim ni yad be chkhmal ni le ben ngim ju rizan ngim ju perkhan dan ga priyo ki bashu klem perkhan mju perkhan
ya bet kum to long bet kum to I kum ba jingle jong ki ka ben per khat bet ba ne ka ba ki le ka de ka ba dai klem da wat la ka dai ne kam dai teng teng I klem la pelet jing mot baru ban pet na ka liang jong ka ktien ka jong blay la ne na ka jing duai ban wat ia ka mo ia ka ta ka jing shai ka ban no blay fi hagalenti ya jong hi ngai I la ban ong no haga perthei khambon ki brio ki de ki ba le ka e ka ba ki yo I da la ka jong ka jing em ba ka long ka ba biang kum to bat nda haba ki ya chikmat ban le ka e ka ba ki I kum ba ka bet but teng teng pinyo I nda haba ki klem tre snap ia ka jing hikai na ka tin ka jong play ki klem tre snap ia ki jing ja sau dong ki bija ka jing em jong ki klem tre pet kum no ki brio ki react aga no ru kom ka long ka yeng ka sem kum no ka long ka jing em aga jing de ka jing shekuri ni klem pet ni perkhat bai baga ne ka bangi le ka ba bet bai pinyo I ka shitom ni ki brio ki ba poy ha ka ta ka nong rim jong ka jing long jing em ngai chat yo I ki brio ki ba Pimla ban ong yeru am ki perkhat baik bagi de shimming ni rai ki dan ki jing sarong ro bagi de perkhat baik ni ka bagi le ma ki gede ke bedai be bat kim tres ngap chu ini no ro kim tre pe chenu jenu ro kim le kim tre chu ban perkhat baik bagi ni ka lenti ka bagi le ma ki gede ke be ibe shanga nong if u play ni ka perthei uklembo Iangi kumta uklembo Iangi bangi tiplut bangi sngot lut hari ublay ukwa Iangi bangin snapru iki way bangin petru naga khamtam lay lay naga tin ke jong play bangin shai baga hatoka ni ga lenti ka bangi yat mangi ka bet ne bayo haga jing pet jingi ka igu maga bet hande haga jing pet jong play ka khlem bet bayo haga jing pet jingi ka igu maga day igu magan poise ba day hari haga jing pet jong play u la yo I ba kham day ba kam poise ba day te dena kita kedau habanga hikaya fi yang ni kita khot men shua nga shay sngo klumar hare mentanga nom sngo klumar na marka bible ko ang ni dan kalenti ka ba iku maga bet yo brio yang nga ba te fi ka iku maga bet hare ka ba kut jong ka kalong kalenti jong ka jinyap nga kwa bangan ong fi menagas ni la da fi yat hagani ka jinyam ngan da kentu fi nang ne da ka jingkit kli ngan da kentu fi lembangan ni ka jingkran fi dan ki brio kiba lak ngan keren ngan seperti ini dalam Bible dan kibri kiba dan ke jinglong kabam ngawrit habang angkum ta kamot kidan kibri kibam tre ban shahi kai fi lada fim shahi kai lada fi snowbet ba ngangabyang nangalong fim tre snap ya ke ega ba ublay ko ban keren ublay umla ban pen bor fi nama belai uplay aga jing shisha ula bu shibon ki iki ya ki bangab ma pingi de ben snot ho banginum poi sheba bakla nama radangi ya de ni jing em bat bangi snap iki way ka ba yarap e iki priu de ba habaki de aga jing seng bat ngi snap iki tin ge job play na ki priu ge snot ho iki tin ge job play ka pen bet ye ge lenti ya ki kinom ya ge lenti jong ki hare ki ya aga tu ge jing kai ge ki yo na ge tin ge job play ba ka ta ge de ka ba don kam tam ha ge jing shekri play tengah kuat mentah kesengi, bakum kejengkan tu, syai ke bangan I figure points naga Bible. Lesi ngan syai sengut nat bangan wanra da kejeng hikai ke bangan illustrate lani ke bangan pensyai fi. Nagi jeng ja ke Bible, nagi beriu jong play, nagi jeng long jong ki beriu haga por jong ke Bible. Kum no baki ke jeng le jong ki ke iku maga bent ray haga bakut kan yalam syai ke bomday, kan yalam syai ke jeng yau. Fi hangtang ngakwangan pen I fi menagis ni syai ke bangan poi syatang ngakwangan ai jingmot fi menagis ni snap ye gani ke bangan keren do da perkhat bahai la ke jong lenti dan ki priu ki la yo ite kala poi ke cekak ke ero ki lebe ki la poi ke cekak ke bala klumar ke bala hiar ke bamlang syoro yat be chikmat hi lebe ye ke to ke ki le nama belai ki I kumba ke bet ke lenti ya jong ki Hakim sim tiap bagatu kan yalam siya kabam day. Fimyo iba na pipet haga Bible yo tu balam bat yo balak lesing anong pat keren ni kata menta. Na pipet yo tu prophet balam na pipuli kitab jingkain pinlap ba utu u prophet u iku makabet haga lenti ya jo imat yo ike eru syong u kada. Bat uyat bet iku makalenti ya jo u babet na khmat jo blay lenti jo u kambet. Baru blay u bu dah u peniyang daw angel babat bat ka white lam. But ngani tu ipi u blay pun keren wada ka kadar u nama bagi lenti ki jang uki klembet ki mutlop ak khamat jang blay. But day na kata daw mentang singi ngakwangan pen fi kendiat na kaniga Bible. Si katangan sa keren pat yo balam ba yo balak na ladap keren ray ngakwangan sa pen fi adin la ka don ka por ngan ray mentangan pen fi haganiga por yaki brio haga Bible.
Kamtam ye ki kon Israel. Kalau ke jengi kai ke bekrau, kalau ke badan kami ngi bangin yo I. Shuai ke bangan peni ye ngane ngan ong fi kum ne. Age ni ke por khnang ba kan ya rap fi nga si stunat ini ke lenang parabor. But ai ba kene ke jinja hang ne kan penlong fi ba pin snap ha. Fi I nga keren menta. Haka jini yo I jengi ke I kum baga bet. Haka jini dai bat ke jini ya ti jengi ke bambalang isni. Finlap kambon ki brio ke David. Haka jini yo I jong ki kamot haka jini yo I jong nga to pi ke jini I brio jengi. Mdai ke jini yo I jong play. Hare ke jini yo I jengi. Ni yo I bet ba ka kani ka bangi yat malang isni ke badai. Ngia trai ngia kata ngia mare ngia minot ngia puli ngia kun ngia be ngia wat ngia mau ngia tenru shibon ngia mare agani ngia pertai banya kun banya yo spa banya be banya yo yoga jina jistat bat ngi haga jinyo I jengi ke dai tangkata lesila dengan shipen I fi menta kendiat shwai ke bangan poish ke tin ke jong blay fi yo I ke ega jinyo I jengi brio menta lesika ni rap fi fin shai ke ega jinyo I jengi brio menta ke jinyo I jengi brio menta ke dai bet ba nginda yo eki kon kitu ki badang susdang ni shong ki perkhat bet nginda yo kon ngin yo bet tangi wei la ni arngot man le yu ba ngin khamsuk man la ban ai ka jinang jing start man la ban ai ka bam ka di ka jing im juki ka popia nang ta dengi ngiyo ibet ba nda kila kham he bangin la ban le kamno bangin la ban ai ka jinang jing start ba da dep nang ta dengin yala miki bikin poj ke shong kha shong man ke bedai bat nang ta de bakin ya ruspa bakin ya roy bakin yolong brio man brio bat ngi invest lot ye ki e baro haga taga rukom bat ka taga de ge jinyo I ge besalon sar menta haga pertai ngam kren ben ka taga de ge bedai ringa kwa mangan pen I fi de pet baha ngan pen I fi na ge bible ka taga ba fi yo I ka taga ba ge brio ge yo I kalong ge bedai lot baro rei pet bangan puli fi na ge bible la fi puli ye ge jat ben rio Israel ublay ukuran kumne haga kitab jong hagai vi puli kitab hagai ke lenong ke benengko kani ke dei haga por bagi kon Israel kila light naga jinglong merau na Babylon la depen prai ke temple ke bakrau jong Solomon bat hadin la ring merau yaki bat hadin khat Jerusalem kila light ke bamut apo khat riu khat Jerusalem kila light luat kila shong la ke jong ke ribat kila ya trayek ta kila ya light do ong bet no kumta but haka jingyo I jonki me kwa fin snap ay ta ktin haka jingyo I jongi ni ki kon Israel na mar ba kila light do kila dan hala ka jong kari kamat kila light do kila im de bun snam freedom bet dan ke jing light do bet fika haka jingyo I jonki ka tu ka jing im light do ke de ka badai ki trayek ta ki kamai ki ji ki rap ki riang pat ki dis no to nat de ka bet ngan pen I fi na ka Bible da fi puli na ke kitab hagai ke lenang ke beningkong na ke khot ke baar ke balai ke besau pe ju play ukuran kumni wa kumni ukuran utrai ki pat uda ong uni upat ba u ong ke por kampat poi ke por ia ke bantai ia ke yeng jong trai fi u play na beneng ukuran wa hagai u ong hagai ngayo I ia ki kon Israel adien bangala plat ia ki na ke jinglong merau baka jing snau tho jong ki la ne jing yo I jong ki ke dei baki ong kapor kampat dei ya ka ban dei ya ga yin jong trai kamot ka ha ka jing yo I jong ki mdadan kam e ga tai ga jing seng mdadan kam e ga tai ga temple kamat e prash tu mdadan kam ngila light lot ka biang ba ing ngin em ba kum ne but u play na benang u ong ha ha ga u me yo I ki ni gi brio ha ka jing yo I jong ki habaki yat malang sni ha ga ni ga jing light do ki yo iba mdan kam ban ye dan interest ye tai ke yeng ke jong play
Kiyo i baka biang baik kani ke jing. Bi hado mentagisni dan sipon bagi beriu ke balong kumta. Kiba perkhat baik baka ni ke jing ngini puling ngini ya, sakon ngini ya, kamai ngini ya, peniang ngini ya, le ki ngiu ibitang kumta. Ngim dan ji i mi ublay. But view iyang ni, na pipuli yang ni, ublay wang kumno wang. Wang, anda kumta ke kalawan ke ketinu truai, daw hagay unong yutulo pa ka daong. Hato kalong kapor ya pi ban siyang haki ying balakir lentang, haba ka ying jonga kalong ying cha ang truai. Fi ublay na beneng, haba upet yagi kon Israel, uyo i bahaka rukom yo i jongki. Kiyo ibe bakatukaru kom im jonki naile jisem dan kamle temple dan kame eru em haka jingyo i jonki kabiang baik itu jing im lalai merauda ngin sia kamai ngin sia rap ngin sia riang ngin sia tresi tom ngin sia tiet ngin sia pet ngin sia penbiang mo anda keren agar kom jingi mentang ngin ya wat kamat jam na ngin ya puling ngin ya yo ki kam ki jam ki bakham halor ngin ya wat ubriu ko briu nang tade ngin ya tho nang tade ngin kata ka de ke rukom perkhat jong ni bat ke jing yo i jongi Rek, dapat bahaya ni ke ketien ka ba na keren mentang sini kadan ka lenti ka ba iku maka bet yengi kadan ka lenti ka ba iku maka bet yo brio de perkhat bahaya kita ke ketien kini ki khon Israel ni ru hakita ke i bet ka ni ru kom long hari blai kulen ho hagai ong hata ka de ka ni ka jing yo i jong fi ka ni ka jing so tho jong fi ka biang ubo de ka jing ka le hata ka de ye fi fin shong ina de ki yeng ki ba ba fi te yeng Tapi syong ki yeng ki ram ki internet ki design ki pida le bahan ang tada pida bo ki mo ki ka rukom syong ki kali ki jing penbiang na dong sedong. But uang hato ka day if you fin syong kum ta but baka yeng jong play ka sa yeng cha but dan ba perkhat ka yeng jong play. Fi ngan wan ra siya ni ka por jong imenta. Ngam da kran e ka yeng mani ngam da kran e ka temple. Harek ngan wan ra e ka ni ka bo play kuran na maraga testament berim. Ublay ulek nang kani ke jingjang ni kadai bau blay ko bani kai ngi ga beshisha ga testament ga betamai na makidon ki priyo ki perkhat bet bani te yeng bet dakata ki perkhat be bau blay ko ku ki hari wali klat de gani ba ublay wang gini wang har di khat ga besan wang namal kata kum ni wang try wang kum no try wang to perkhat pi yala ki lenti Fi upha perkhat ia ka lenti joki. Namar haga jingyo i joki. Katu ka lenti ka dega badai. Hari haga rukom yo i jong play pa tu ka lenti ka dewan poisyo ka baniyam. Kan poisyo ka jingyo. Nama balay fiyo i hang ni ublay wang kumno haga khat ka benri wang. Pila bet shibon. Pilom tang kendian. Pibam Henry pim kedang. Pidi Henry pim jasliang. Pipen kop ia di. Henry mdano besain. Bat uta ubayo bainong. Uyo bainong tang ban bu agapla ka Beit leo. Kata ka dei ka banga ngakwa bangan ongifi. Wat lang ala jukuran ne kene bon sin. Hari ndang nga perkhat ia kene ka khat ka ba ang dan ka lenti ka ba iku maga bet yo priyo. Ngayo iba kene ka kita bahagay ka lang kumtatik. Bahaga jingyo i jongi kon Israel ka rukom le jongi ka iku maga bet. Hari haga jingyo i ka jong play kene ka lenti ka dei ka ma ka ta kapan pen pa iki su ka jing but uong hang ni play uong perkhat pi yala ka lenti fi itai kitien ide bang kwa nganda ban bah ka ni ka por piru ki bas ngap ka ni ka por da play jing mo ka kitien fi ka bas neo yo brio ka ngan ong kum ni ong ka bas neo re ka ba baklai ki brio ni sini ka dei ni keren ngem ju perkhat ni yat ngem ju perkhat ni le ngem ju perkhat ni ka ik bangi le ngem ju perkhat fitip nem ngani thui fi de blay bo bo ik jing mo ju perkhat balay blay bo ik jing mo ju perkhat bala da fi perkhat bahaya la ga jing em fi lap bo blay do men se mo khoy un kren fi un pen i fi ring ngim tre perkhat na mangi dan ga rukom perkhat sarong la ga jing long bangi perkhat bet ba ni ka bangi snot ho de ga bedai
Dan ni beri bangayu i ba pinde keren ki ombe kani de ba dai kani ba le nga de ba dai ba la yu i ki ba kamlong ne la yu i ba jing em ki ka khlem long la yu i ba yeng ki ka khlem long la yu i ba jing em ki ka la poi shi ka ba kluma la yu i ba kan sa poi shi ka ba kut handrei kim tre snap na mar ba ki perkhat ba ba lenti jo ki ka ba bat kini ki khon Israel ne kila ya kendo jing e piu iang ni do blake ko ne ne ka jing ja ga jing em jo ki ha ga jat pen rio ka dei ba kila yo in rei ki klem perkhat u sa ong blake ne perkhat pi ya la galenti fi ikni ka tien ka ba ong perkhat ya la galenti nga se sunat palat ha ga jing em jo shibun ba ki pin khamla ban kiar ha ga ne ga jing em da ka ba pinang ban ailat ga jing perkhat jo fi ngam ong pin perkhat ku slai ngam ong pin perkhat palat iki ba pimla long hari kini ketien ka ba ang perkhat vi ketien ni ka ang consider your ways ka ba mut da khampet bahaya la ga lenti habang ang pet ba perkhat ba ka ba mut ba de blay du ba ang ni ketien wang ki khoni salang how perkhat ba la ga lenti haba pia kendo jing e menta pi perkhat ne e me la ga lenti ki klem perkhat ki le ben tu ya ben mtre perkhat e tu tempel ga jong Solomon ga bertua mtre perkhat dan jing mut e eru e me tu ga ya ka tai ga bala pran na ka ta daw kim dan e eru e be de baru blai ban ga kwa gan peni fi ki ya be la ga jong lenti ta daw blai de blai ba krau e palat yang ga be pi uang blai la mau ni prophet uang perkhat ya lagi lenti ngarong yang ni ko mu agai ban ong lang ni fi baro hau perkhat bai la jong ka jingem perkhat la yeng sam atau fi dan interest tangi kita ka trei kita tangi kita ka nang sta tangi kita ka mai spa tangi kita ka itho etar tangi kita ka bani long pateng bani tiet ki yeng pas ha kita baro ide ba dai ndrei hau perkhat ba ka ege ba kham dai pet haba ki khoni Israel ki klem perkhat u blai bu ni ki tien wang pi bet shibon repilum tang kendia tani kala aja la kam jaw bleu no mau ki rep ye tresi tam bro sisni na dei ko porban ot ki yo tang kendia kamut ke jingger khu jong blai ke klem dan ani breu be be trei be khun be ha ga ba khat do ki poi ke jaka ga ba klem roi ke to trei ta wong sa ga wei pi bam an rei pim kedang kani ke kren chapang ka jing yo ye ki ke jing an rei kapun poi ki ga jaka ga ba kim hun pinlap ki beriun dagila yo sibon ki ru kinom kedang ke ketien kedang ni kamut kim snau hon de pet bai ni mong keren wong ni pd andre pim jas liang kani ke keren sipang di jingkwa jang ke jingyam vio ege bi kwa andre kampen jas liang de ki ege vio katarung ye be kata maduang hang ni pi pen kup yelade andre mdan was ai pitip kani ke keren sipang ga ai ke keren sipang keriam ke bet ke jing pen biang ni la ke jong ke jingyam dah apa pila yo i pila don sibon ke pisa bapi persyang bet ban pen biang ni lagi ko ni kiti ban pen kup ban pen saat dah ke jing dan ban pen biang ke kali ke yin ke sem ke biang ban pen biang ke bible ke ong pi pen kup ila din rem dan ba saat kitien ke bejeli wa do kata kata par ke bas ngoma e de ne kitien bo ong uta ubayo baino uyo baino nasutunat ita kitien blai de kham khrau shibun ba ban ni wang utaw ba yo bay non kamot nda haba fi be fi treshi tom fi yo e ga bay non tama nda haba fi yo e ga bay non fi tab ha ga pla ka ba Beit leo nga se sngo le ngo e ta bo ble sngo tho e ta ngai irin chi bon
mdon ki bring be mdon por blame mdon por duai mdon por jing seng mdon jing perkhat pin krentin ke jom blame mdon batre ngap pin ong banya pule bible em ju plate hiru te bible ong long kristan ne long hi tang ba shi le seng shi sin por christmas ne por good friday ne isu le seng tang ba light nang ta shu kata ka le ru ko ba shu ya le nang ta de wat kitu ki ba le malaka sandiru ngani tu fi shu le shu pin da pro kom dre kajinga be baro ni jing em ga de ga bom to but pinyo yo te yo habala be tang ba ka ba sneo ga long kadan shibon ka ba pay ka ba phim lang kat no ro but pinum la ban plang kani ka ba ong ka pla ka ba pay thlio ka kran chapang ki eki ba ki brio ki sngot ho ki wan ki jinge kendo ki ba pon jai aga yeng sam bon ki be kendo ki khon ki kti ki ba penlo lo de spa dan ki be kendo de ki jingja ki ba sngot si ka lot paro dan ki be kendo de ki shatu shathim nang ta ga do lot paro dan ki be kendo wat de jing sitom de ki jing pang ka jing krong ong ba ka jing pang ka wan da khatang da ka rukom ndrai la ko nga nong fi ngam pen ram ndai ka dan ka banga kwa mangan ong fi do au playing ni wa utau ba yo bai nong uyo tang ban bo ban uyo bai nong tang ban bo a ka pla ka bo pe thlio u play hang ne u ong si ong ki ko ni Israel fi puli de khat ba nyau ong tu per khat hi ala ki lenti fi na puli shiro muang fi khmi den ti ba fi ni yo shibon re khmi ka long tang khan dia abe fi wala me ka ta shi yeng nga persat mangai ka shabar u play persat shabar ngaju perkhat igane ngaju perkhat igane fi ba ngakwa bangan keren bi ang fi igane namanga laju keren berbor igane ngaju perkhat igane nadu menshua ngaju yo igane ba ublay keren shikran igane mentag sini lembaga nege jingi kai jangaro ngakwa bangan keren shikran shafi ba ong udah keli yang ni depi puli igane khat ka ba khandai ong namar balai ong try uang ni namar ka ying jonga kalong yin ja but phi a pet away na phi shala ka chong ye phi if na pudi lot ye ne blai kuran chpang ka jing bom sei so jong ka khando ka jing bom pen mi ye ka jing sei so jong ka khando kuran na ro kom jong ko Israel uang namar balai utrai uang namar ka ying jonga ka sa ying ja ka ba mot phim judan na ka jing mot bara ka don not nam ta ka kam jong blai phim judan ai ru ya phim judan ai ru em ka ba phi per khat na ka benta jong ka jing shakri blai Kataka de ba ngayo I gini gisni bagi brio ki bobon ba. Iwat yo play tanga ka por ka bagi don kam. Ngim dan ye ru em invest ka kam ka jong play hado. Ambar panang ni invest ki kam la jong hado pada ki lak pada ki pau lak. Rengi le jing sengi ajing ai ngo shpau tung ka. But kani ka de ba ngayo I ka bagi brio kim dan dot not ye ka kam ka jong play. Baru play wang ki kon Israel balay nga le umne balay nga persat ka jengkel fu shabar de ba film dan dot no ru ya ka kam ko jonga piu play yang ne kwa banong ngi bangin I lo di ki kam bangin no me kamai bangin no me trai bangin no me pulim dai kum ta re play yang ne kwa ban ong ki ko Israel don ka dot no ru ban perkhat na ka benta ka jeng shakri ya ka kam ko jonga hai gi we ki kentien ai bakandan kapor ka bapiwat shishayo play babidan ke interest ban shakri yo play mateng alap dan sibon ki brio ki bam perkhat de kata ki bayat ala ka jong Lynti perkhat bet bangin ya be da din wan ka jing khat do shukut tengah kwa nganong fi ken mau ka jing im ka jing kam shong ka jing dap ka hai ki ong Jesus Christ Jesus kuran takten ong walit bakla ka jing im jong brio kam shong ka jing dap ka hai ki ngi ong ngi nyat yo play ngi nyat ki tien ka jong ngi mani Jesus ngi perta Jesus rengim nyat pa ki tien jong pingat ik ni ki tien mo play wa Jesus wa ba ka jing im ka jong brio kam shong ka jing dap ka hai ki ha ka jing pule bible jong ba ka jing ya identity jong ngala pa ka de shisha
Baka jing em jing igam shang ke jing dap kerhai ke ngalayo I beli ke dap kerhai. Baka yeng jong ki ke klem sok. Na kata daw na kuat ngan pen I fi baka don ke lenti ke ba I kum baka Beit yang apa di fi. Henry akmat jong play ke klem Beit. Bar ke baka sosi e ba play wang hakatu ki kita probab nang bakat saud khat bakat ar. Ong kabakut jong kalong ke lenti jong ke jing yap. Tengin empoi syata. Fiyo I hang nen dah bagi kon Israel ki yo ini ke ketian nau hagai play Quran. Ki kelah ke bomot. Tapi pulih lut ini kelenong ke baar ki sedang ni ke ban. Peniang ni ke temple ke bomot. Hari ni ki sim dia benak mengini ya. Late ban ya. Sina ye mani biang ban. Kam damut kom ta. Kani ke keren bang ni dia ban ke dot not ban wat you play kum ke yeng ban wat you play ban lay ai nam ta kam jong play ta ke jingalap ke gospel. Ese ban don ke dot not ban tuai ban ya syakri ban ya. Long ai kam ke jong play. Dia tanggat ta. Ada dana pleng jong ki ba mau ki bri ki ba menangi ke tandre ki ba bri la ker kui ki ndre ki ba la pat ban kershani ke kam ko jong play kata ka de ke ba kraw pala ang jing ai denti teng fi ni poy ke jaka ka be nda ba ngim dan interest vi puli yang ne play wang hakmi de vi puli ke ne ga hagal nong ko ba ar ng kita ba gai de khat khat prawang perkhat nga ker pa de fi na du ke sngi ba men shwa hadu ar po sa ko sngi jong pnai ba khandai na du ke sngi ba seng ye nong rim ke temple try to perkhat ye ne play pa perkhat ia kaba mensyua kum tu bi perkhat kum tu menta nda fila ko ngoi ke tin ke jonga bat fila persang ban peniang ke yeng jonga wang perkhat ke ni ukli wang usembai udang dana ke tiar uding wain bat uding dembur bat uding sopong bat uding olip kim sim sei so wang kum no wang nado kene ke sngi ngan ker khu fi ke jingger khu kawan fi ke jingger khu ko bawan da ke ba blay ko khu ba ke jingger khu ko bawan ngan ong no kata ke jing yo no ka ba piyo da ka ba pitre stam ka per ba ba ka no ke jingger khu ko ba piyo da ka ba pila mis ep palat ni se yong pa me ko ep na ko ngan ang fi ka bible kam da don ngata trai te devan minot devan de ba ta makin mau la da phim dan do no nam ta ka kam jong trai ka jingger khu jong play kam wan la da fiyo ege ba pitre stam kalaban petre wo lo isni tinga kwa banganong fi don galanti ka ba iko mga Beit yangi hari ka bakut ka lang galanti jong kaching ya to hindiat ngan pen fi sada ka waipat ka rukom nganget pila syai ka to fi inga yo na ga Bible ba kani ka bangan keren hakarukom syakari blay lasi kani ka day ka bajurang ti lasi ngan betengi kani baka ni rap fi hakarukom syakari blay kani ka day ka ba ngakwa ba pinda syai yaga ega mot ban keren fi aga jingyo jongi yaga rukom syakri play nga shayo ne ba ngile be kumjo be kumale kumbayale lang sule be kumtahi ngim perkhat la ni ga bangile ka de ne ngam kani ga bale jing seng kani ga ba syakri kani ga ba ya le kumni ga de ne ga de ga bo ya lam ne kam de ne ki iya katang ni kham perkhat but haga jingi de ba ga jing syakri play shanga nong fi haba pi on ka kam jong bleng bleng kam jong ni nai le ma pi kadang kalan tiga be iku ma pi le ma pi ma kadai ka kam jong bleng ka tu ko company ai kam tu ko kom syakri ka tu ko kom le iku ma kadai hendrai haki kama jong bleng kam dai but kanili le de ba kham khata shu shu na ngan kran fitu ba ma ga jingi de ba ga ni ga jing syakri bleng de ba khata shadu shi ba pam chu ko lana pi shu syakri yo play but pi yo I tanga ka rukom yo I jong pi baka tu ka jing le jong pi deki pause nem pi shu im baka dain de ka klem day kan ya lam ne pi shu ka lenti jong ka jing yam ka ta de mga yo I lisi la nangan pen I fi ka nuksa ngam tip la ngala ne man pendep I ka nin rei la nangam la ngan beteng biang I ka ne ka ta ka de na ka kitab Samuel ka ba ar ka nang ka ben rio aga jide ba du David fi David udah beri badan sipun ke gaji udah beri you play hadin bau long si udah beri perkhatan nak bentar ke kamu play udah mau badan ke dok not ban tay pat ke temple
Udah mu ubah penbiang lupa ikitiar nak bentau salaman bon peniang ke temple. Udah perlu pada ngedot not ubah invest deki billion ngalaban ong haga judgment Israel nak bentaban penbiang ikitiar kitar nak bentaki nong ruai nong put nong tem ia kaban money truai. Udah perlu ubah ngedot not nam tak kam jong truai. Henry wat kat taru haga jing dai pat bal jing shikari de pipet nu brio. Ndau la long siam do la poi haga cat do nong elam berkrau bahkli la kentiu yu hangta pipulin ni upper khat ka badai kajing mut ke jong ude ke badai kajing yo I jong ude ke badai hare uklam snow thopat bagi lenti ki jong ugi bakla kim langkum ki lenti ki jong plai nen ta daw pipuli ke ni debet umut wala me ke senduk jutang kadai ke lenti ke badai ndre ke jingle ka bakla namar haga jing yo I jong haga jing dai bagi ni ke jing shikri u yo I bagi ni ke badai ndre haga jing yo I jong plai kam dai fi adu mentangi siam problem me kata bagi don ki brio ki shikri plai don ki brio ki ba mjupur khat de kata perkhat be begini bengi le kadai le be kum jo shukum jo be bengi perkhat begini kadai nga shanga dong fi tengi uplay dan shibun ki lenti uplay kwa ba pipin pin ya lam ni uplay kwa ba uplay ni lam fi but hagi jingi dai bagi jing shekri play hagi jingi yo I jingi kani ga ju ga nong rim dan ga lenti ga be I kum ba bet jingi hagi jingi dai bagi jing shekri play kani ga long serious kani ga be palat jingi Beteng-tengi perkhat bagi tu ka bengi le ka dai be de Penyelek kum tu hi tu jing hiar peteng kum tu be. Ngi klam de perkhat ga dai empe udah bedang ne ule kum no. Udah bed ulum ia gi beken sa jing Israel jen lai po jangot. Ule am no. Uaman wan rapat ia ga senduk jutang. Tau ga kali ga betmai bu hi gi bring bu khamdan buram na khaman pen bet gi nong tem nong ruai le hi ha ga jing yo I jong u kat kum ga jing yo I jong. Fi ga takade ga ba ka bas neo palat ga jing shakri play. Bangi le iki kat kum ga jing yo I jong I. Ngi klem le kat kum ke jing shai ke bau blai wai. Ngi klem tre man snap ke jing alam jong blai. Le ke bedai tang baka lenti pat ke dai ke bam dai. But hiyo I yang ni ule kum no utung ni kini ke brio u walam na ke yeng jong abinadap ke bahagibia usa u ayu ko no abinadap kinya ire ke kali ke betmayong ke baimo. Bapi puli ubo iki nong ruai nong temu bo iki tu ki betem iki tu ki duita rai iki tu ki nepel ki kanjeri ki mani rai ki shakuriau all the pelut da ko tau ka kali ke betemai pa bagi nya ki bri ki bo biang ki bolong ki be ide ki kamacho Henry nda poi ke ni kali ha ke kentem jong nakwa nusa ulra ila ke ti shi ke sunda u blai maru bat e kana bagi ki masi ke le jintot fi ke jimbi taru trai ke melep yo usa baru blai show yo hang tana mar ke jingle kle bar hang tau yap ajan ke sendo ko blai fi ke lenti ki don ke lenti ki be I ma ke bet yini aga jing shekri blai re ke bakut jong kalong ke lenti jong ke jing yao hang ni ke poi ke jing yao haga jing yo I ke jong debet ke I ko ma ke bet ende ke jing I jong blai kam dai nam ta daw habau ya chi khamat ban ya de ke lenti jong ke jing yo I jong u kawan ke di ke jing yao Hagi ni kisngi ngan keren bet ina ma bangam yo por. Hagi ni kisngi I bagi lenti jingi I ko magi day, I ko maga bet. Bot bet I to I ko maga day. Henry ka yalam sige jingi yap. Yap ka ebitim la kim yap ka met ka yap jing lamun sem de. Hiar lut barok lo tang ka rukom le briu lo tang ka jing le niam ka yap dan e show. Nama la da pile da ka lenti le jang kan poi bet sige lenti jing jing yap. Nga keren kam kata. Teng-tengi penuan durlut iki jing trai jing berobat ngi duai bo blai unle kum ni kum ngi kwa ngi udah bet ulale ne kwa bet bo blai unle kum bo kwa ublai tre kadan ke jing jin thot jong masi shang anang fi ne tin jin thot kadai ke bo blai kwa ban peni kendo yo debet fin lap la da file da galenti le jong fin jin thot bet la fi ya de galenti jong fi hi fin lap fin jin thot na ga wai ga snam sha ga wai ga snam kin me ki jin thot bet kana ga jing pat ya pra kana jing mo stu jing man kana ga jing banda ga mi ga jing jin thot fin yo I kadai ba kham dana ga lenti ki jong play ra ye ga jing dana ka jong play ra ye ga tu ga jis ndu jutang phi le da ga lenti le jong pin poi ga chaka ka be dai na ga ta daw na kwa man ga sngi tongin per khat ba ye ga lenti ki jing na ma ga ga lenti ga be I ma ga bet yingi re ga ba kut long ga lenti jong ga jing ya ngan sa kran ni ga ni na mar ngam yo po shu ma ga kran po sau po minit ngakwa ba pin snga ba ye gani
pelai cingmat ikani ngini peteng piang ikani bat ngakwa manta kesengi ba ngan pen ifi shushu haki wepa ki voice message batongi no mia tang da jingyo I ka khamat chingi kham ta ma jing dai ba jing shikri play nama kan pen poi shik jing yap ki jing ma ban se to blame kur khui film ani ki jing hikai ngakwa ngan tuai mata kesengi ko try kini ko pora play ngada kerpat ia ka bamen play ia ka taga jing snow tho chingi bingin dan ga dot not ka snow red ka min siam ka kloben ko ngu ia me try bangin la aplay ia ka ban hiar shika kerdan jong ki bashahi kai banginum ya e da ki Lynti chingi la kalong ha ka jing im jingi ka pamala ga singi ha ka yeng ka sam ka try ka ta ka kamai ga ji ka puli dang de ande bingin pet la ka ni ka Lynti ga dai ne ya kham ta ma ga ji dai ba ga jing shikri anginum le da ka Lynti le jong hari tungini ai da ka Lynti ga chame trying I lot chame ka pura ka kerteng ga jong chi sungi tuai amen amen to blame ko fi ko blame